Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Hadian baka Board of Control na kabanta ka Kriket ha India ka balapan mi yaki kendon perking na kabanta ki klor nong Yelehkai Kriket ka ri India bakan top ya Virat Kohli Rohit Sharma bat ki wede ki Rangialehkai bapau nam jong kari ki badan ha ka kenhun Kriket jong ka India. Banom Shah yaki klor Yelehkai ban let lang bat ki bahayeng jong ki ha kapor baki let ban Yelehkai Henry mentaka si ka Bcci ka lapan mi da ka wei ka kendon ban aila de ki dikhot jong ka kenhun bandon yaki long yeng jong ki ha ka ICC Champion Trophy ka ban long ha Dubai. Kani ka khubor ka long ka jingkemen ka bakrau ya ki nong Yelehkai Kriket hadian baka Bcci ka lapan mi ya ka kendon perking ban Shah ya ki bahayi yang jongki ban letlang ha ka Jingialehkai jongki da ka babu ka tu ka ne ki kendon hadian baka India kala Shah remno ha ka Australia ha ka border Gavaskar Trophy. Katkum ka khubor ka dainik jaran watla ka Bcci kala aila de ki kurim bat ki bahayeng hasem jong ki nong Yelehkai ban senra ne ki ha Dubai Henry labu ringkat ki katu kat ne ki kendon ha ka ba on Shah ya ki nong Yelehkai ban don ya ki bahayeng hasem jong ki tang na ka benta ka wei ka Jingialehkai ki nong Yelehkai ki la ban rai ha ka nu ka Jingialehkai ki la ban wan lang bat ki bahayeng bat ki de ban pentip Shah ka Bcci na ka benta ka ni bat ka board kan sapen bet kham menchua ha ka diktat jongka kabadan spotli ki kendon ka Bcci kala rai bansha tang artayo na kabenta ka longyeng jongki nong Yelehkai bansa bat ki ha kapor ban let chabari na kabenta saupusan sngi nalor ka jingbu kendon ban Shah ban let lang bat ki nong Shimet jongki na kabenta ka Champion Trophy ka Bcci kalabu yaki kendon ban Shah yaki dikhot jongka longyeng jongki nong Yelehkai ban senran lang yaki Henry kilapen kala ya kan dia da ka bala ailat ya wei pa wei unong Yelehkai ban senran lang da ki bahayeng na ka benta ka wei ka Jingialehkai ompat la ban penpau na ka benta ka nu ka Jingialehkai ka bakinong Yelehkai kila rai ban yo ya ka jing menjur jong ka bot kani ka jing penmi ya ki policy ki bathamai na ka benta ki dikhot jong ka longyeng ka Bcci ka thmu bakinong Yelehkai ki de ban pentikana ban pentebit ban penlet jing mot bhayala di ha ka Jingialehkai Kino ki jingpen kala ki de ban long ki bala menjur lupa da u chairman jong ka selection committee bat u coach bahakli du ka jingbam ko ngo kala ban wanra ya ka jing Shah penchitom kombala batha da ka Bcci ka India kan sayo ban Yelehkai ha Dubai International Cricket Stadium persha ya ka Bangladesh ha ka arphau tarik ubnai rempang bat ban yakhun bat ka Pakistan ha ka arphulai tarik bat persha ya ka New Zealand ha ka ar tarik uleber